Kadar nang pot kro da kajing sokya bakimi ki kampentriam ki balong kadau jong kajing shong sir jong ki pat ba kalapin ramjur ye kajing keno ba uba specs imli ba uba biang sing sans imli baladan kti ha kajing temu penyap badung da katari usamla markoni thongni president ka KSU Ranikor Circle ubaderu chairman ka village water and sanitation committee ha ka por ba kadangdan kajing pentrei ha po ka scheme MGNREGA bante ya ka jaka let shabar pat ba hasnang pot kro Ranikor Civil Subdivision, Southwest Khas Hills District. Uba ship barlan yaw pnyao menteri shnang ka pot kro habakran hekilat bathai kubor ula pinram jur ya kate ke jingle jong kite ke arngot ki bala pershang banshim ya ke jing embryo. Kumta ula dawaru na ki bor ka an bakin shimkhia halor ke ne ka kam bat ban kem bat penshitam kat kum ki kendon jong ka an ya ki badan kiti. Ulo ongru bagate ke jingja kala jana do ka khat khandai tere kumnai jilio arja apnrio hakapor kumba khat arshi teng be jiminski hakapor baka dangdan ke jing pentrei hapo ke scheme shisfasngi kumbala keno begini ki arngot ki brio ki lawanda ka thok thok pat maria hiar naka ki la kenro pi chairman ka BWSC pat dung yo uda ka tari na shadam henry mar kumta da ka jingarap ki patba kila yo bantan no yeki ka bala pelat ya umar koni thongni na ka jingma ha ka ni ka jingja uni urang ba ula mensaw kat ba uba kit por lang ling khoi ru ula mensaw malumala ha ki benta jong ki kti ya tho umentri namar kata halor kini ka jingja ki bulet ki la kemno ikite ki arngot bat kila register ru ya ka case bat ka jing toket kadang ya chakman te ngang ade u menteri senong yang senong pakro ke bahap apa ka lima maharam sisip te hakani kapor ba kum u menteri senong halor ketu ka jingjia haka kat kendai tarik jung ubenai jiliu arjar punriu kapor kumba khat arsiteng ka jingwan jong kitu ki arngut ki breu ban wan bandung ka wat ya wei u breu jong ka senong jongi u balong u charman jong ka BWC ti kum ka senong hi barok ka wei ka penrem jur halor kane ka jingle ru klau jong ki kitu ki arngut ki breu namar hakapor baki wan ban persyang ban dungya pi ubriuru kadeh kapor bangi trei senong ni trei pajba ha kane hi kajaka namar ka kadeh ka jing trei public toilet hangni ha kajaka ti ka jingle jongki ti kum ka senong ka khau hi borok kawe ka paremjur na banta jong ka jingle jongki ti kajaka ru ka baki hile ya ketu ka kam kadeh hangne ha ka jingking ha kapor ba bidang yak semen te sudon bok ba ka krempoi hadu ukut ban yabreu namar ka jingdon jongki pajba te kilayabat na banta ka jingklu ka jongki te tangkata na banta ka jingpenpau ka janga kum ka jingpenrem na banta jongki ya ka jingle ru klau jongki to breu to ka ketu ka jingjia namar ni ya ka kam bangi sedang bantre ya karne ka jingtre senong ka jongi kade hakapor rasteng gitu mestep te ya ka jingtre ka jongi te ka jingwan khang ka jo ka jingwan thombor ka jongki pat kade hakapor rasteng te kata ka jingwan ka jongki hamar baki wan da kabat no wan da kabat te marsen hiar na kabat te ki kisuan kenrubet ya u charman juga BWC bakarteng markuni te hakata hakapor baki kenrup te we u wan tang dakakti sudah bat we na den pade ura kapla te kaplakung te hakpor ba ulah kenrup uta we uba dakakti sudah te uta we pat na den ya kakti u thep hapo kapla te hakta kapor hi ulah se kawat te namar bakila kenrup kumtu rengkat ki badon hang turu ki klemle ki klemla banle namar ki suwan bet kumtu hi ande namar hamar bayu i ba ulase uta uwe na den dakawat ki utahi ki itu ki badon hang tu ki leyabat no ti ula yo bandung na ya u markoni thuni na ka sadem henry ka jingyo klem mensaujur ka jung u ka detang namar
baka jinglak jong ki pajba baki layo ban yada no ta kapor ki henre lada omdon ki pajba to kapor ban tan ya u markuni bat ya utau ya kita ki badung si ni ngatarai ba utau bru u markuni ru la koi wat saka jingyap ru lada tindon kita ki pajba senong ti hadin katu tangkum tohi ki pajba senong paro khot kilawan ban nak benta banyale ya kata ka jingwan mu penyiap ka jongki bat tohi tang si pangru nila pun no ya ki kulit nako karan to hadin kumtu ba melawan ki kulit ke kala long no ka jing jai ta ka jinga kumar tu namata jo kini ki bawan kumar senang bat ya kata ka kam bangi ya tre bandung slap te din balawan ki kulit ki layo ban pendap ya kata ka tre kapor bangi dung slap ya ka publik toilet nakaliang jungi kum ki nong sing senang te ngila donru ya ka jing ya keren ya sutu jimut te dawa ba ki bor jong ka an kidei ban simkia halor kane kakam namar kadei kakam kawa siap la ban long kawa susi namar kala ban kilakmu ya kajing sim ya kajing im jong bril te namar kata te tibor jong an song bah ban simkia na banta jong katu kajing dia te tang kita